kini diga sngi utrai wong kumni lang baga kitab sam ka balai ga record ka balai tungini puli bat nga uba kyntiew ye ka kli zonga kata ga diga kular ka jong blai nam ta zonga jong phi uban kyntiew ka kli ka jong phi dem shapo namar ki jing ki jing shem ki jing le ran ki jing sha job jong phi le se ka ba baro shikata henre utrai wong uba kyntiew pat ye ka kli ka zonga utrai pnieng pat ye phi baklan uba job ban roy ban man baha priu bo blai un penon kam borba ye phi nang ni shukman daga daw ka kitab sam ka ba ar fulai ka khot ka basan wong min pensle e ka kli ka jonga da ka phnyang utrain pensle e ka kli ka jong phi nagar ka kli ka jong phi ka ba phi shu dem be chapo sha ka kli ka ba dap ching pensle ni shakman bakar ka jing pensle ka jong men sim khoi kan tu ye phi kada ka jing pensle ka ba dia lot ikelun kor boman baro ka jing pensle ka ba phin job yu nong shun phin job yu ka pop phin job yu ka jing long ka snew phin job ya kata ka ba phim jula ban job da ka jing pensle ka jing try ha ka ba min sim khoi un ya lam yi phi ka jing shisha ba da ka bor ka jing min sim khoi pila ban le persha ya ka bor jing dom ka chi em ka jong phi kum juro kitab sam ko ar flying ka hagar gudu khot hi ka bang ladangam bakla ka basan mesiang i ka mi hakmat kinong shun jonga utrai un siang i ka mi hakmat jo kinong shun jong phi haga jaka ka bala penle ran yi phi un penon buram yi phi haga jaka ka ba la ker tau yari phi de ki shun de ki iben yi phi de ki jing e suda penban hakata ka jaka on ker khu yi phi on kyntiew phi on ra yi phi on penon buram pat i ka jing im ka jong phi kata de ka kular ka jong blai na kam ta jong hi bo blai upen kre ban siang i ka mi hakmat kinong shun ki jong phi daga dawat judo jingkermen ha phi pai sho blai ublai pendap ya ka kli ka jong phi da ka phnyang ka chu un pendap i phi do mun sim khoi un pensle i phi da ka jing pensle jong mun sim khoi ka jing pensle jong ka bor ha ka ba phin job yo nong shun phin job ka addiction phin job ka pop phin job ya ka jing snew phin job yo boman no wan ban le prasa ya ka jing im ka jong phi ha ka ba tungini puli ban nga ne ka kitab sam ka ba dai pu ar ka khot ka ba shipo ko ong kum ni sngo tnat bhangi don yo blai jong ka jing pin kyntiew wong kum ni ya ka reng jonga mela pin kyntiew kum ka jong ukendan snam ni kan mau yo kendan udi umrat ubadon ha klau don ka reng ha ka kli ka jong u bat habawan kinu kimrat klau ki bamot ban yale persa yu da ka kli ka jong u ka badon ka reng ha ka kli ka jong u kyntiew ka kli ka jong u ban yale persa ya kitu kimrat klau ki ba yale yu da tu ka reng ka badon ka kli ka jong u pen yap ki pen chat ya kimrat klau ki ba yale persa yu bat mangama phiru utrai un ai ngi ka reng hangi ka bagin yale persa ki bor jing dop ka ig reng ka bo utrai un ai ngi ka reng jong ka jing pensle ka jong min sim khoi kan ka ban tu ya ka jing em jong phi ha ka ba on pin kyntiew yang ai phi kumba kyntiew ka reng ka jong kanda try le kumta yang ai phi nan ni shakman naga daw tung ni pej bat nga ya ka kular naka kitab sam ka ba shispa khat lai ka khat ka ba nyeu un kyntiew ya ki baduk naga khandau un ra ya ki ba kerdo naga jing sangsat jong ki kata gari ka kular ka jong blai un kyntiew yu baduk un ra ya ba sangsat naga jing long rangli ka jong gidon yu blai jong ka jing pin kyntiew shishu ni puli bat nga haga kitab Isaiah kalau nang riu fuwe ka khot ka balai ka phnyang ka jing kemen haga jaka jo ka jing sngosi utrai pensle ipi de ka phnyang jo ka jing kemen haga jaka jo ka jing sngosi shishu ni puli bat nga haga gospel ka jong yonis kalau nang khan riu ka khot ka arphong ka jing sngosi jong phi kan kala sha ka jing kemen kita ka jing sngosi ki ba phi mat boro cha ta utrai un sapin kala sha ka jing kemen sha ka jing em ko bla kar khu sha ka jing em ko ba job sha ka jing em ko ba roy ka ba man ba sha ka jing em ko ba la pendan buram haga ba na ka jing sngosi sha ka jing kemen on pin kala ka jing em ko jong phi kum chu ro kitab Isaiah kalau nang ba riu phau ka khot ka arpu ar ita ibaret in salong 1000
but ita ibapo kajat benriu badon bor. Ita ibaret in kalong si hajar. Ita ibapo in kalong kajat benriu ke badon bor. Kamut kanun kecing kintiu ke jong ublay. Sejrong in long ke kli om ke todong. Nawar ublay wong ngan kintiu ke kli ke jong sejrong ong try. Ya aingu ublay ni don ublay jong kecing pen kintiu. Nagadama pi snot scam bet tang how try chiso IT ke jing im ke jong pi pendem ngon ye ke mon ke jong pi try ublay un kentiu pi un kentiu ke reng ke jong pi kum ke jong kendan kau mon ra pi strong ai jing job pi mon pelat pi ne ke addiction ne ke jing snew ne ke nong shun ker khui pi benan buram pi bat un le kamba ha ke jing im ke jong pi Snot scam how jisu IT lot ye ka jing em ka jong pi show Jesus Christ na ka jing em ka bom long ye sa ka jing em ka ban salong ka jing kar kho si ki wei pin salong ko ta nai baret pin long si hajar ong ka tien ka jong ublay ublin kar khoi film ne ka kular ka jong ublay ni ka sngi i don you ublay chong ka jing pen kan tiu on kan tiu fi ba don sibon ki batun pen hyari pi pen sa buromi pi reu try te on kan tiu ye ka jing em jong pi Ben kerkhui film ni ketin ke jong play kan tuai ke pilang barok ke sngap ke ketin ke jong play awana khamat jume ko paleng bau Jesus Christ ya kerteng u Jesus Christ ngap pin bana ye ke sngap ke ketin ke jome to men kentiu ke ne ke sngi ko tuai kentiu ke jinga dei ke jongki kentiu ke kamai ke ji ke jongki kentiu ke jingko jingkhia ke jongki kentiu ke kam ke jam jongki kentiu ki badan pedeng ke exams ablay bakin pass ba ke exams ke jongki kentiu kita ki bab yale ke interview bakin job ke interview ke jongki kentiu ke kam ke jongki bakin yo ke promotion ablay kentiu ke business ke jongki bakin ang roy ke nang manbha kentiu ke try ke rap karyang ke jongki kentiu ko try ya ke ek baki kile kan don ke jing say so kan ke jing job kan ke jing yo nong kadar ke jing manbha ha ke ek ba ki tray ki kta ki kamai ka ji kentiu ke jing pule jong ki khon ki khti ke jong ki ko try ke jing pule jo ki khna school kentiu ke jing long ke jong ki kentiu ki ko try shaka jing em ke ba khoi ke ba kintang kentiu ke shaka jing em ke ba ki IT lot shame ko try ji sab lai men ra ek jing em ke jong ki nang ni shakmat ko try ji sab lai go pa ablay men penyangi ki brew ki ba klan ki ba job ki ba say so ki ba roy ki ba manbha ki ba khia kran met men sim jing mot jing perkhat nang ni shakmat ablay daga kerteng u jisu ngap pin banai ke jing job ngap pin banai ke jing say so to pin long ki ba job ki ba say so ki ba roy ki ba manbha ki ba khia kran ki ba long ke jing ker khu nang ni shakmat ke ba ka jing shai u kres ka ping shan ha ka jing em ka chong pi try men sumari ki ko try ha ka ke sngi ablay men ya dai ki de ko sngi de ki bu thap ka jo man men pun sle ki ne ka sngi men pun chat board ki men pun roy ka jing em ka chong ki ko try men alami ki ko try Jesus ablay men pen slek ki ka jing pen slek ka dia lut ikeleng kor boman baro ablay ko try Jesus ablay try men ra ka jing em ka jong ki sha jrong ko try men siang ka mi akmat ki nong shun ha ka ba try men pendan buram ki ka jaka ka bala penja buram ko try Jesus ablay men ai jing job men ai jing ai ki ko try Jesus ablay ko pa na dwai ki ba pang ki ba stom ni ka sngiro ablay na dwai ko pa ka jing pen khia blay ka jume kan wan ka jing em jong ki nga kren ka jing pen khia ba de ka jing jam snam u jisu to long pi bala pen khia long khia no ta ka khat met ka jong pi da ka kerteng ka ju Jesus Christ u ba Nazareth snam me ki de khat met ka jong ki ko try ba kin yo pat ye ki de khat met ki ba thumai ki ba khia pen khi em lot ki de khat met ki ba tlot ablay ko try Jesus ablay men weng lot ka jing pang jing shitom le ka met ka jong ki tu men sem baman wara ka jing pang jing krong da ka kerteng u jisu nga be nga shop adu mak ka men sem baman ka wara jing pang kren ka jing pelat lot yakin ka jing pang jing shitom ka jong ki ko try Jesus ablay kren ka jing khia ka snam kren ka jing khia ha ki thiet ka jaw kren ka jing khia ki shing kren ka jing khia ha ki do jam shapo kren ka jing khia ka sni do ka jong ki kren ka jing khia ablay nadu kli adu kejat long bala pinkhia no eki daga jing snam u jisu ka jingkhia ka met ka jingkhia ka men sem ka jingkhia ka jingmat jing perkhat ke jongki ko tran jisu ablay a kren ru ka jingkhia ka ying ka sem ka jongki
menang tei ga ying ga jongki walami ga jing ye ga jing long ka we ga jing so tho jing pen em lut ga khot ga ying thau thu mai ga khot ga ying pen khlan ye ga jing long men sim ga khot ga ying ga jongki pen kho ga don ga jongki ga try sat no na ga snam chu me ga jing snew ki addiction ga jing pang na ga ying ga sem ga jongki ga try a blai pen dap ke do men sem khoi wan men sem khoi ban rong ga ying ban thau thu mai ban tei ga ying ga jongki ban snador ban pen wan dore ki ban pen phai ke shikaman ka jome hi men sem khoi ban dap ki men sem khoi ga jing start ga jome trying IT no a blai wei poi ga sngap ki tin ga jome ga por men kar khui ka kam ga jang ka jing training ta ka jongki ga sngi I jing job ki ban pen ke exams I jing job ki ban pen ke interview ko try a blai ki ba apply kam ki ba wat kam men kar khui ki ba kin yo ka kam blai try men ya dai ki de ba snew men ya dai ki na ka no ko but thap jo man ni ka sngi ka ji im ka jongki don ring kat ke ka nu ka jaka ka ba ki like ki wan ni ka sngi sumari ki ko try sumari ka yeng ga sem ju ki khon ki ki men para ki de khot ju ka yeng ga sem baro na IT no iki hagi ki blai ga chume to ka snamu ji space kan tap iki to ka jing sharai blai ga chume kan long bat ki ni ka sngi ko try ya shem ki ji don kam ga jongki ni ka sngi but try men jubab ki jing dry ga jong ki ni ka sngi ablai plat iki ni ka jing pang plat iki de was slew plat iki try ni ka bor yung shaitan ko try ji sat lai try men le ki kamba men wan ban yarap iki ko try haga jaka ka ba ki don ko try ni ka sngi ker khu no I way pi way daga kertengu Jesus Christ nga hukom ka kamba ka jong try kan wan ni ka sngi ka jing yada ka jong blai kan wan ka jing ker khu jong Jesus kan wan haga ji im jong ki ni ka sngi try and pendap ka jing nan kam jong ki ni ka sngi ka miracles ka kamba ka jong kan cha haga jing im ji way poi ki ba snap ka king ka so blai ni ka sngi ka try ker khu ka ying ka jong ki ker khu ki liang baro ken roi ken man ba ken khia kran pat penang san ro ka ba jing no min sim ka jong ki nan ne chak mat ko try ngai ngu mes ngo ni ka jing duan haga kertengu Jesus Christ ba nazang aduai amen amen to blin ker khu fi ni ka sngi wanam du jing kermen u play un kyntiew yo phi ni ka sngi blin pen sle I phi IT ka jing im ka jong phi so try blin ker khu fi nam ta ka puram ka jong play amen amen